dan pedeng jong pi don ha kum ka de ka por jo ka jingdu jingkermen ka crown pi i la de pi don ha pedeng jo ka jingim ka ba i kum ba kan sakut no ka de ka jingim jong pi namar ba omdan shu ka jingiarap ka jingim jong pi ki sngoil de ba omdan shu kita gi ba ai ka kti jo ka jingiarap ha pedeng jong pi ki sngoil de ba la ker pawiar ye pi de kinong shun ki ba pekka ye pi ki ba iben ye pi ki ba ong ka to te ka la kot ula kot utu ni sai pekka un la ban le yu kan la ban le yu ring adon ye ka ktien ka jo Blei ka bang kwa ban I mean see me pi de ka kitab sam ka ba ar pulai ka de khot ka ba san ktien ka jo Blei ka ong me siang ye ka mi hakmat jonga hakmat kirong shun jonga me siang ye ka mi hakmat jonga hakmat kirong shun jonga kani ka de ka kular ka jong Blei ka ba kular ba unlong ba u ken unong pendap ye ka jingdon kam jong pi utrai unle ei na ka ba jong pi hakmat kirong shun jong pi nang ne chakman kani ka pen pa ba u Blei un yeng na ka ba jong pi unom ino ye pi wei breu utrai un krishan ye pi un pin kre ye ka mi jo ki kamba ka mi jo ka jing pin khia ka mi jo ka jing khu ka mi jo ka jing pendap ye ka jing don kam jong pi ha ga ba kum gari ka po dan pedeng jong pi tang namar ba pi la jit ban long kristan ban ngai o jisu ban it ka jing em jong pi o jisu la nyo ben ye pi la kentat ye pi la chupek kai pi ba bikin ong ba pila ban le ayu nang ni sakmat henry utrai ha ba kum ka por ka ba pi don utrai ukular ban yeng ringkat ba pi utrai ongan pen kre ka mi hakmat jong pi hakmat kinong shun ka mi ka ba kren ye ka jing pendap ka jong Blei ye ki kamba ka jong Blei ye ka jing shams ngo ba ka jong Blei ka jing em ka jong pi ka ba un pen pau ha ba pi jit man sanya ha Blei naga dawat judu jingkermen nang pen scam shu ka jing ade ka jong pi ba Blei nang IT shu ka jing em jong pi so Blei nang bratlut ye ka jing em ka jong pi show Blei nang ni sakmat namaru Blei un yeng na ka ba jong pi Blei penon buram ye pi nang ni sakman namaru ong ngan yeng nagama jong pi ban pen kre ka mi hakmat jong pi hakmat kinong shun jong pi ban pen kbum mi kinong shun ban pen pa bo shem smo bhai ka jing im jong naga daw yang in jet ban sanya yo Blei yang in jet ban IT lut so Blei ye ka jing im jong nang ni sakmat pin mat ye ka de jingger khu ki bo Blei urle ha ka jing im ka jong pi to yen skemur utrai wanam do jingkerben utrai unle e ka jing im jong pi nang ni sakmat Blei kur khu pi le men ka ktien ka jong nagam ta ka buram ka jong Blei amen amen